Hallelujah. Praise the Lord. Rồi. Tôi ngay ngủ yêu play cái này cái si nó mà cái por cái kodor. Ha cái bang ayo man shapi lama cái live video cái này mấy cái si lama cái YouTube channel. Ngay scam ba video na pedang kita download ke terang ke seliang yang ban shikri yêu play. Aba kum gini gisi ke bang iem ke gisi ke bakado ke gisi ke ba bon na pedang kibru kim singap tanat ban singap ban skor ya ka ketin ya ka jikai na ka ketin ka jomplay kendiat ki bas singap tanat ban singap ki ba ya beru ya ka ban late si ka jikai si ka jing seng si ka jing doi lang si ka jing skri lang kendiat ki ba le kum tan rai ki ba buni ki ya be ki kham ya be ya ka ban singap ya ka ban pet ya ki ba hagan ka perthai ya ki ba ka perthai ka le ketin ke jomble ke ong ba hagesingi ke bakado ke bru kinbon ke bru ke bom sngop tna ke ban sngap ke ban pensha skor ye ke ketin ba janai ke belong ke ketin ke jomble ke belong ke jing shisha ke gospel ke jong Jesus Christ hara ke bru kin sngop tna ban sngap ke ba pen sngop ba ilade ke sngop thu pat ba kata ke ba ki sngap ke ba pen sngop ba ilade ke alam ki shi ke jing jot shadow ke bom chkot ngakwa ban ongi pi ki bapet ye ni ga life man ta ki ba join ni ga life ba ni don kam shisha ban sngam ban sha skor barbor ka ketin ke jole ban yo sngo barbor ye ke ji kai ne ka ketin ke jomble ki ba trang ki ba sliang ye ka ban sngam ik ban pului ka ketin ke jomble namar bala rangim don ye ke ji kai ne ka ketin jomble ye ka ketin ke jomble nginum la ban job ye ki ke bangi de ban man hagan ka perthai ka bangi yai leng ba compare hadu kat nungi la man le jing seng hare lada ka ega bangi yo sngau le lada ngim sngau tanat ban sngam lada ngim don ni kata ka download ka terang syaban yo sngau ka kubor ka jongle lada ngi shulet ban pendep rukom kata ka jing le jingi ka nomlong ka jing mantoy don kibru hagini kisi ki le jing seng ki don ha ka jing seng kat ba ka jing mut pat ka don showe ka jing mut berkat ka don showe ka plan ka don showe don kibru ka thiaro Henry ngakwa man ong namta jong pi baro ki ba page ini ga life menta ba kalong ko don kam ngai pi hadu kata bengin sngap bengin sha skor ba ya gaji kai ne ga ktin jublek nang bengin job haga ne gaji im ga junga pi haga ji de haga ji skri junga pi yo blai kanang bengin job ya gaji le ya gaji penchoy kanang bengin job ya gaji siem bokodor show try don kam sha yangi bengin sngap ba ya ka ktin ga jomble u jisu ong la pipule the gospel wianis kalong ba speu kot ba ar punyo ar pra u jisu ong kita gilang brot jonga ki sngap ya ka ktin jonga mangate nga itho iki bat ki bod yanga u jisu ong ne ba kita gilang brot jonga ki sngap bat ki sha skor ya ka ba nga kren nga itho iki ka kentin itho ang ne kamut ba u jisu udon kata ga jingi dei bat ka bajan bat kini ki lang brot ki jongu bat kini ki lang brot jongu ki bot ya u kat shaba ulai ki bot ya utanong up ujong ki lada manga mapi ngilong kita gilong brot ki jong Jesus Christ ngide ban don kata ka jing trang ka jing sliang ga ban sngap jiga ketin ga jong blai bat ban bot ro ya utanong up lang brot jonga spi u badai u Jesus Christ bon gi baong bot jisu han re ki khlam bot u Jesus Christ ban bot u Jesus Christ kadai jangai pe bengin len yele de u jisu ong lada ununu mut ban bot nga ai bo un len yele de bat bo un ba ela ga jong ding phana bat bo un bot yanga ka ban kong gi de ban len yele de gi de ban len yele de ka jonga ngandu han re ka jong u jisu ya ka banga ngan le ka jong mo ubele ka banga ngan le bat ngide ban ba yala ga jong ga ding phana ngide ban ya warap deng ki eke bangi de ban ya lang ba haga ne ga ji um chunga pi bat ga ngide ban bot you Jesus Christ
ban im kat kum gamon ke jong blai u jisu ong hange ong mangati nga ai haki ye ka jing im bom chukut u jisu ong ni manga unong ap lang brod u jong ki nga ai haki ye ka jing im bom chukut bat onom don manu ro bala man keni mo ye kata ka jing im bom chukut ye ka banga nga la ai haki u jisu u don ni ge jikular ge bakrao ba ka perthai kanam la ban ai ngai pi ki blai ki bahan ke perthai kim don ni ge jikular ki klem ong ro re u jisu ong kita ki lang brod ki jong ki ba sha skor u ki ba bod u ai ro ye ki ye ka jing im bom chukut bat anom don manum ro bala ban kene ye kata ka jing im bom chukut ye ka ba u jisu u la ai kita ki lang brod ki jong bat kene ge jikular u jisu nam ta jonga ba jong phi ye ki khon ki jong no la rangi dei kita ki lang brod ki jong just quest kene ge jikular ka ba u jisu u don ye ka ban ai ye ngai phi kata ka dei ka jing im bom chukut ki bru kim sngat na chu ban sngat ye kata ka ji kai ka ba janai mo ka bolong ka ktir ke jong play agani ka por ka bam ta ba andre idon kam ka ban sngat ki kan cha par thai ye ka ktir ke jong play ki bang ki ba pen sngat na ke gidon kam chi sha ban long kita gi khon gi jong play ki bas ki ba thrang ki bas slang gi ban sngat barabor ka tin gi jong play namar bang idon ni gi jingkular ka tin gi jong play ka ong yones kelong ba prang khot ka ba sa punyo jar u bai long na u play u sha skor ki tin jong play namar ka ta ken phi mi sha skor na ba phim long na u play u jisu ukren ha gi parisi ha gi sadusi ha gi nong tho gi nong wong jar u balong na ublei u sha skor ye ge tin ublei rei na ba phimlong na ublei na kata daw phim sha skor ye ke ga banga kren discuss wong ladam manga mo phi mo ni singu thu bangi long na ublei barbor ngi long kita ge bru ba thrang ge basliang ge ban sha skor ye ge ji kai na ge tin ge jomblei han rei la ngim patlong na ublei la ngim patlong kita gi khun langbrot ge jong ublei kita gi langbrot ge jong just press Dalele ro nginom singaw tanar ban singaw ban cha skor ya ka ege bau jisu kran don kibru hagini ki si baong ba ngam singaw thu ikak tin jomlei habang puliru ngam singaw thu habang mo yo singaw ro ngam singaw thu u jisu ong de gini gi jo ikin tin ya gini gi nongilam niam ong yonis pra sa pulai balai phim singaw thu ya ge jingkren janga wong balai ba phim singaw thu ge jingkren janga naba phimla ban sha skor ye ge tin ki jonga balai ba kini gi pharisi gini gi sadusi gini gi nongalam niam kimla man singaw thu ye ke ege ba jisu kren namar ba kimla ban sha skor ye ke ege ba ukren don na pdeng kibru hagini gi sing bong ngam singaw thu kadaw kolong ba kim singaw tanat ban sha skor ba ye ka tin ge jong blai kim don ka download ka thrang ga basliang ye ka ban sngat ban sha skor ba ye ka ege ba ubli ukren shaki bat ka ni ge dei ka tin blai ni ge ka ba khot yang ai pi we ba ka long bron kan yang ai pi bangin sngat gin sha skor ba ye ka ege ba ubli ukren yang ai pi bat ni dei ban im kat kumbang yo snow na kata ka tin ga jong blai ka ba ni sngat gi sha skor gidan kam syaban snap ha ye ka ege ba ble ukren daga bangi puli ye ka tin ge jong blai daga bangi snap ye ka khubor ge jong blai daga bangi le chi ge jing senglang ban yo snow ge khubor ge jong blai la ring snow thu syabang ilong kilang brod ge jong ujus quest la ring snow thu baidan kam ban snow thu ge ka tin jong blai idan kam balong ki bru ba thrang ge basliang ye ka ban yo snow barabor ba kata ge de bron kam ningai pi hadu kata namar ba katin ge jumlai ka ong ga jinget ga jiang da yo snow kat pangidang yo snow kata ga jinget jonga spikan khlan ujus quest kat pangidang yo snow ga katin jumlai kata ga jinget jonga spikan ang khlan ujus quest ban gi snow thu kata ga de bron kam hadu kata propsia pikwa ne ba ga jinget jupikan khlan ya yo snow ya sha skor ga katin ge jumlai ya ga khubor ga jumlai ya puliru ga katin ge jumlai namar daga bangi pulir ka bangi sha skor ngin singaw thu ka tin ka jomblei ngin la man ya shaprang ngin job ye ki eke bangi de ban ya leng ba han ka berthai ngin job ro ki bensem ki bokodor
ngin la ro ban pendep ye ka pelan ke jong play ye ka ba ulabo hanga hapi ye ka ba ule shenya hagan ga jim ga janga ber ke jong pi ublen gor khoi pi baro hagan ga me jodi ga sngi don da pleng pi pi sha te shakum haga pang haga pop khot kerpan ye ka kerteng Jesus don ga bor ha ka kerteng Jesus la rabi khot shisha pinyo la de shisha nama don ga bor ha kerteng Jesus la da jisu ula ban penya yo bet ko la da jisu ula ban pe yo ba mala ula ro ye pi la da jisu ula ban berkelai ne gaji ga jinga ula ro ye pi ki pro bisinga kam don ga ba e Jesus IT khot kerpan ye kerteng Jesus jisu un peni mun pala ye pi bat long ki bru ba thrang ga basliang barbor ban sngap ban sha skor ye ga khubor ga jomble khanai ga ba phipin la ban ye sprang ban pandep ye ga plan ga jomble ublen kor khu